kat nang ya ki por kisngi kat ta nang jur ka jing berpathari ke jaklia ha ka jing keng nar ke badan hayau punsla kani ka kata ke burong pati ka nam joko shnong pati ka thain riwar jong ibrakoi ka jing berat jaklia hakinala bat ki wadu kala nang kan rei kanang ya ki por kisngi ha ka shnong punsla barakoi Henry ngin ka seng REPSDO ngi kermen skem ba ki nong ya nong yeng ki nong wan yo ki nong di dukan ki nong shishnong ka punsla bat ya ki parathan ba I pakin long ki briu ki bakiar na ka jingber pathar ya ki jabo knang ba ka punsla ka badai ka donut ka thain rewar mingi kan long ka bakoi ki busuba bat bakan ra ru ya ka nam ka burom ya ka than jongi tongi ni snok tilang baro na banta ka jingba jong ka than jongi soba wat bret jaklia lumar